Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. दिमाग खराब है आपका। उधर कश्मीर पे जाओ ना, कश्मीर पे जाओ ना। कुछ भी नहीं कर सकते हो आप। कश्मीर पे जाओ ना, इधर क्या कर रहे हो? आपका जनरल भी आ जाए, फिर भी कुछ नहीं कर सकते हो। अगर वो डालरी जर्नल भी आ जाए, फिर भी वो कुछ नहीं करेगा। जनरल भी हम आपकी बूट की नोक पे रखते हैं। बकवास करते हो, बंदूक नीचे करो। यहाँ लड़की खड़ी है, ये लड़की मरवत पुलिस है, याद रखो। ये लड़की आपकी बहादुरी का पता है। यहाँ पर लड़की खड़ी है, नहीं, लड़की नहीं खड़ी। पंजाबी इधर बदमाशी कर रहा है। Druma, pemorde. Druma. Ka la saphriang stet ka video ha social media kaba pyni ba ka don ka jingïapyni bor hapdeng ki shipai bad ki pulit jong ka Pakistan ha Khyber Pakhtunkhwa Province, ha kaba ki pulit ki la khang lynti ïa ki shipai bad ki la kynnoh ba ki shipai ki wan tuklar ha ka jaka ba hap hapoh ka jingpeit jong ki pulit. Ha kane ka video la ïohsngew ïa ki sur kren jong ki pulit, ki la beh ïa ki pulit da kaba ong, "Khie leit sha Kashmir, ngim shah ïa phi ban rung, wat lada wan sa u General Secretary jong phi hangne ruh ngim ailad." Katkum ka jinglum jingtip jong ki lad pathai khubor, la ong ba ki shipai ki wan tuklar ha katei ka jaka, hynrei ki pulit kim shah namar ba kam hap ha ka jaka ba peit ki shipai. Ka jingïapyni bor hapdeng ki shipai bad ki pulit ha Khyber Pakhtunkhwa Province la ong ba kam dei satia ka sien kaba nyngkong, hynrei ka dei kaba ju jia na ka por sha ka por, bad ka jingsaphriang ka video ka dei ruh ha ka por ba ka Pakistan ka don hapdeng ka jingïakynad bad ka India. दिमाग खराब है आपका। उधर कश्मीर पे जाओ ना, कश्मीर पे जाओ ना। कुछ भी नहीं कर सकते हो आप। कश्मीर पे जाओ ना, इधर क्या कर रहे हो? आपका जनरल भी आ जाए, फिर भी कुछ नहीं कर सकते हो। अगर वो डालरी जर्नल भी आ जाए, फिर भी वो कुछ नहीं करेगा। जनरल भी हम आपकी बूट की नोक पे रखते हैं। बकवास करते हो, बंदूक नीचे करो। यहाँ लड़की खड़ी है, ये लड़की मरवत पुलिस है, याद रखो। ये लड़की आपकी बहादुरी का पता है। यहाँ पर लड़की खड़ी है, नहीं, लड़की नहीं खड़ी। पंजाबी इधर बदमाशी कर रहा है।